Kini kilong ki shipho tuli ki ri ki badon ya ka ta ke pisa ke ramdor tam ha ka perthai bat nga sabatai ru ba bali kini ki shipho tuli ki ri ki don ya ke pisa ke ramdor tam ha ka perthai namar teng teng ki dei ki ri ki berit ki dei ki ri ki baduna ki nong shong snong hanrei kalong pat ka ri ka dei ka ri ka ba hetam ka pisa ha ka perthai bat ngan sa ai ke jimbatai ba lengkot halor jong ka mat ha ka benta ka khadu jong ka ni ka video kumta sasisen ngai kerpat ye phi lada phi sngotanat ya ke de topic sa like ye ke de video khnang ba nganang la shushu bandang wanra ye ke kum kini ki video kumta na pdeng jong ki shipho tu li ki ri ki badon ya ke pisa ke ramdor tam bat hangno go ri india ka don kat kum ka jingshim jing khain jong ma snam ar hajar arpusan mentangan sedang ya ke nembar ka ba shipho ka nembar shipho ke de ke US dollar ka US dollar kadang long hi ka pisa ka bla bu kerpang ha ka perthai wat la ka syak penram ha ka dor ka bla bu ru ka jingsen shar jong ka US dollar ha ka perthai situlup khamtam ha ka khai ka pateng bat ka pisa ka tingka ka jongka kadang bat ya ka jing kordor ka jongka ka benta jongka ha ka jingbu dor ya ki marbam mardi ya ka yo ka hat ya ka jing airam shi ka perthai baru ka wei kala pens kham shu shu ya ka jingdon kam jong gare ka pisa ha ka perthai shitulup ka number khandai ka de ka euro lada penkala shi euro kan songdor kumba i wei point khat riu hadu kumba i wei point khat pra US dollar ye kani ka pisa ka de ka pen kam da ka ta ka euro zone kani ka lo ka jingpen klan ye ka jingkrshan de ki kam jo ka khai ka pateng jong ki ri ka long khat hapo jong ka doba europe ka euro ka yo ru i ka jingmen toy ha ka jingpen don kam ha ka khai ka pateng ha ka leng saudong ki ri jo ka perthai bat ka bat ru kum ka ta ka pisa ka bu kerpang ha ki bang ba pher ki ha ka leng saudong jong ka perthai ka badon ha ka kerdan ka ba prai ka de ka Swiss franc lani ka ta ka tip da ka CHF la da iwei CHF ka shongdor kumba iwei point arphosau hadu kumba iwei point arphosan US dollar la shimba ka ni ka pisa ka de ka pisa ka like na ka jingma ka jinglong jingman jo ka Switzerland ka ba scam bat ka rukum trekam jong ki bang ka yarap ye ka jingklan jong ka pisa France ki nong thap pisa bonsen ki phai she ka fran ha ka por ba ki don ka jingbom tikna ha ka perthai ka ba pne ye ka dor ba ka jinglong lingkot ka jongka ka number nyo ka de ka Simon Iceland dollar ka beletip da ka KYD lada iwei KYD kan songdor kumba iwei point arpho US dollar kum ka jaka pedeng pisa ka ba kongsan hapo jong ka duriao ka pisa jong ka Simon Iceland kale yo ye ka jingmen toy nagi kam kamai jongka ka jingduna jo ka jingpen poi jongka hapo jongkuri bar ka jingbun jo ki nongbai tengka nabar jongkuri ka yarap ye ka jingklan jonggare ka pisa KYD ha ka perthai ka number nriu ka de ka jai blatar pound lani ka ta ka tip da ka GIP ka jai blatar pound la pensyong nong rim ya ka ha ka pound jonggari bilat da ka penhe ye ka dor jongka lingba jong ka ne ka dor ka bala bu bai kane ka jingpen bai ka batikna ya ka jingklan jongka habaya nujor bat ka US dollar ka jing smur jong ka pisa ka shapen skam daki kendon pisa tengka ki bas kham jong ka jai blatar bat ka kerdan ka ba kongsan ka jongka kum ka jaka pedengdu jong ki ri hapo jong ka doba Europe ka number san ka de ka pisa jong ka ribilat ka bala tip ru da ka GBP ka British pound ka long ru ka pisa ka ba kongsan ha ka perthai ha ka ba ka dor jongka ka kela kumba ka long menta lada iwei GBP kan shongdor kumba iwei point lai pholai hadu kumba iwei point lai phon ru US dollar ya ka bor jo ka jingpins kham da ka tnat plateng ka jong ka ri United Kingdom bat ka jinglong shngan jo ki tnat trekam ka kerdan jong ka London kum ka jaka pedengdu jong ka pisa ha ka perthai ka yarap ye ka jingkwa ba ka jingla ban ya khun jong gane ka pound ha ka perthai shitulup bakan long ka bane ka number ka basau ka de ka pisa jong ka ri Jordan ka bala tipru da ka JOD ka Jordan dinar ka don ha ka kerdan ka basau ha ka perthai ha ka ba ka shongdor menta lada iwei JOD kan shongdor kumba iwei point sau phowei US dollar ka jinglong jingman jo ka pisa jong ka ni ka ri ha Jordan kalong ka baskam bat ki policy pisa tengka kilong ki baklan ban kershan ya ka kerdan jong ka ne ka dinar hapdeng jong ki pisa ki ba hakli du jong ka perthai ka jing peni so jong ka bat ka US dollar ringkat ba ka jing kudor hapdeng jong ki policy pisa ki bala penbait rinti
ka penek ru ya ka dor ka jongka ha ka ni ka perthai ka number lai ka de ka pisa omani lani ka bla tip da ka OMR ka pisa omani ka bat ru ya ka kerdan ka balai ha ka perthai ha ka ba ka dor jongka ka long lada iwei OMR kan song dor kumba $R.2 ka jingdon ya ka umpnyang ka ba kongsan jong ka te ka ri ha oman bat ka jingpen ya ka pisa tengka ka ba penskam ru ya ka dor ka jongka na lor ka ta ka jingtmu jong ka ni ka ri ka long ban pen pari ya ka yok ka kot suki kila ya rap ru ban penek pensa ya ka jinglong shngan jong ka ni ka pisa jong ka jing persya ya ki jingkala ha ka perthai kabadon ha ka kerdan ka ba ar ka de ka pisa jong ka ri barang ka bletip da ka BHD hadin kata ka de ka pisa napo jong ka ri barang ha ka ba ka dor ka jong ka lada iwe BHD kan shongdor kumba $R.2 AA ka jingklain jong ki karkhana penmi umpnyang jong kari habarang bat ka jingpenia so jong ka bat ka $, kali rap shishaban penklain ya ka ka pisa watla ka longgeri ka berit ka tenat bang jong ka teikeri bat ki polisi kamai ka kongsan ka nang penhe ya ka jingshenya ka jongki ya ka jingbai pisa lingba jong ka ne ka dina lani ka ta pisa jong kari barang kari ka ba tam ka pisa ha ka perthai ka dei ka pisa jong kari kawit ka bala tipru ya ka da ka KWD ka kawiti dina kadang peteng ban bat ya ka kerdan kum kata ka pisa ka ba klain tam ha ka perthai jong matau snam ar hosan ha ka ba ka dor jong ka la da penkala ka long kumba la da iwe KWD kan shongdor kumba lai point $4 ya ga de ka jingklain la pensyong nong rim ha ka jingshalan umpnyang ka ba bon bha napo jong ri ko we shabar jong ki ri jong ka perthai wat la ka duna yi ki nong shong snong hapo jong ka te ka ri ka jing penia so ya ka pisa ban pen skam ya ka platingka ka jong ka ha ka leng saudong jong ka perthai ka jing penia ya ka pisa jong ka sorkar ba ka jingbon jo ki pisa nabar jong ri kala pen skam shushu ya ka dor jong ka pisa ka bala penlong ya ka bagan long ka pisa ka bala kongsan bha ha ka kam khai pateng ba ka jingbai tingka ha ka leng saudong jong ka perthai namar ka jingdon jong ki parum phnyang hapo jong ka te ka ri ha kawit ka jingkli hangne ka mi ka longba balai ka pisa jong ka ri kawit barang oman bat Jordan kilong ki pisa ka ramdor bha ha ka perthai ningkong ngedi ban smuthu ya ka benta ka ba kongsan ka balongba ka pisa ka ba klan ka dor jo ka jingkala ka ba he persya ya ka $, ka mudba ka de ka ri ka ruspa kamut tang ka wei ka unit jong ka pisa jong ki ka kham kordor habi nujor bat ki weipat om ba ka yok ka kot ka jong ki ka long ka ba he tam ha ka perthai kum ka nuksa lada iwei dinar ka wei kan shongdor kumba lai point $4 hanrei lada kenya ka yok ka kot pat ka ri Amerika ka kham he bunsha ban ye ka ri ka wei ka daw ka long ba ka ri ka wei balai ka ruspa bat ka he tam ka pisa ha ka perthai dei namar ka jingdon ye ki par umpnyang kabala ban shalan umpnyang shabar jong kiri jogo pertai ka umpnyang kala nok senyang ya ka benta ka kraw jong ka GDP jong ka kuwait bad ka jingmi jong ka sorkar habadi ya ka umpnyang shabar nakari khambun sin ha ka $, ka kuwait kala yo ya ka jingwan rung pisa ka babun ka bapen klan ya ka pisa ka jongka ka daw ka ba ar ka long ba ka jingduna jong ki bru hapo jong rikowek ki bru ki don tangkumba 100 million ngut hagba ki babun na ki nong tre na ki nong bala hapo jong tegeri ki dei ki banabar ka jingpen me umpnyang ka bahe ka bala phya hapreng jong ki bru ki ba khamduna ka jingpen ki ya ka spa jong wei po wei bru ka ba pen skam ya ka pisa ka jongka ka daw ka balai ka long ba ka pisa hapo jong ri hakowek kam dei ka bala ban ya lai lut kala sya pensyong haki kendon ki jongka haga ba ka ni ka pisa ka jongki kan omla satya ban ya lai lut shabar jongri bad ka ban syong ba tang hapo jongri hakowek bad bunsin haba ki ri jong perthai ki wan ban thet ye ko umpnyang napo jong te gari ki pendon kam da ka $, bad da ka euro kumta kani ka jinghe jong ka dor pisa jong ka ri kowek barang oman bad Jordan kam syamla dei satya ka jingla ka juki hanre ka de ka jingbu dor jong ka ri Amerika bad kani ka jinghe jong ka de ka pisa ka juki ka de tang hapo jong ka ri ka jongki hanre kinomla pat
ban pendon kam sabar lani kitu ki ri ki banabar bakenrung hapo jong kete geri daga pisah ga joki hanre ki hab ban pendon kam bai daga US dollar bat daga euro kumta ga ne ga jinghe dor jogare ga pisah ga joki ka dei ga bo daga US dollar kini ki pisah ki de ram dor tam ha ga berthai namar ba ka daw ga ningkong ga long ba ki long ki bala bu lane penbai ha ga pisah US ha ga dor ga ba ka ba ar ga long ki don ye ki nongrim ki ba klan ha ga yo ga kot ga jong ki kum ga jingshala nam phnang shabar nagari ne ga jingbo jingen mau ki ba klan bat ka daw ga ba lai ga long ba ki sarkar jong ki thmu ban penne ye ga dor jo ga pisa ka ba he ban pen betru ye ga dor ban pen kiu ye ga jingshania jong ki ri jong ga perthai ka pisa jong ga India kum ba ga long ta lada ka dei iwe US dollar ka pisa India kan songdor kumba prapo nyo pon nyo po khandai INR batla da khen haga prthai barok away ka wan haga kerdan ka ba chispa sauphau hadu ka kerdan ka ba chispa sanphau ye na preng jongki chispa prapo tli kiri ki bla pendon kam ya ka pisa haga leng saurong jong ka prthai lada khen haga doba Asia pat ka wan haga kerdan ka ba san kata kabut ya ke China bat ya ke ri Japan ki daw jong ke jingduna jong ke Indian rupees lani ka INR ka daw ke baning kong ga long ba ka ri India ka shon shibun ka pisa ban pendap ya ke jingdor kam hapo jongguri ka daw ke ba ar ga long ba ka ri India ka wanra ya ka umpnyang bat ya ke ksiar nabar jong ke ri India bat ka ne ga penkiu ya ke jingdawa jong ka pisa dollar ka balai ka ri India ka khambun ka ba wanra nabar ban ya ka shalan shabar ka basau ka dei ka RBI ka ailat ya ka pisa ban yat hanrei ka tuklar pat ban penhe ya ka bat ka daw ka basan galong ka dor jong ka pisa bunsin ka pen I ya ka kerdan jong ka jingroi ha ka yo ka kot kumta watla ka pisa joko India kam da khlan ha ka dor jong ka hanrei ka long ka kong san bha ha ka perthai namar ka jingkiu jong ka yo ka kot ka jong ka jingbun jong ka khayi ka patang bat ka jingbun jong ki breu kumba ka long menta ka rindia kan sa cube ha ga yo ka kot lada yenu jor bat ki wei pat ki ri crowbor jong ka perthai kumta lada pi kenya ka jinghe jong ki pisa baro ka dei ka US dollar bat ka euro ka bra senshar ya ka perthai situlup bat ba ka jingkiu ba ka jinghiar jong ka nugu pisa haki ri jong ka perthai ka shongbai ha ka US dollar bat ka euro khuble sibon ta thadu beigendu ha ga weipat ka video